Kajingelang jong ka senjuk kinong kayi dok kha narilum khasi jaintia. Lani ka betip kum ka khasi jaintia Fish Wholesalers and Retailers Association KJFWRA. Kabala shong jingelang khat sautrik ujliu arajar pulai. Banyakran halor ka hukum khang wanra do na shabar ka bor sarkar kala jingmut ka sarkar haringkat ru kibabun ki jingkeli. Habokran chikilat pathai khubor hadien ka jingelang ka association uba Mitchell Warkar President ka association ulaong bakani ka hukum kalabu jingye namare ka kamde bat khai dok kha harilum khasi jaintia ka dei kabla tre de ki khasi kum bakhandai pusan persen bakani ka lairap ban kintiau ya ka yok kot jongki bat banbu jingkeli ki bor penyai district East Khasi bat kumjo ya ka sorka jala baki dok kha ki ba lalap baki don formalin kidai ki bana e bat balai hab ban test formalin Chisian Sansnem. Kani ka kam di dokha an sutoi fi kaba 95% kitrai betang ki khasi. Nada pilet nadu na yodo, pilet hamaulai, pilet hamaupan, pilet apolo, pilet renja, pilet hamaukarwan, pilet barokat ki district. Kadai kaba trai di ki khasi. Tenga ngamtin ba ya kani ka dokha haba ban kani ka dokha baningkong uyap yu khasi. Unong dia berokat, unong sam, unong dia udah ukasi. Umdan dakar, hang ni apa yodo. Kibai dia doka, lani te lada ni suesim minimum ke employment ke ba yo nak ni ke doka kanum duna ya ka khatsan arbo aja. Nado ibadi san gilu, nado ibadi he. Te hang ni ke jengkang ni ke doka hi, kadong baik direct ba kalakta ya ka piang jatuh kasi. Marngi lada caban teng hawar jarhat pra. Tengalungo ba lada kata kadokha kadon formalin balain le sisian sansnem. Balain injek formalin sisian sansnem. Hawar jarhat pra suak election MP kala jagni menta ka jaw ar pulai MP election kadi ar saw tenga ngamtip ka igi jingmut jungani. Tebangi kwa ru ba kadokha habates one ban test by ang tayo po kliyo full pack kadokha tang ba pinsay kadokha ang turu kan sumpor kung masiteng kanta yagi sipungut kitu gidaju ban say tang ikiterpal ban bread ikidiskum ban bread ikitermokol hado ban poy kadokha kata kadi kawai mat kabaar kalong ba lada pimlap ya kadokha kaba wana katrok kani kapon full truck menta pinlet hadil road pinlet sa kiwai ki yoret tegile ayo hak tegi yoret tengi intit namar baka point of origin kade Andhra Pradesh ka point of selling kade hang te po kli yodo pasadokha tengi request kan ba kat kani ka kammo phide bandan bek man gasni kinong test hang te kli yo te ba hang te phim lap ye menta hayeng phiele ye kita ki kam tengi nyamtem phiom no ne kanong ka pamru menta ujur phithit na yo ba lara kim la dia kile ini kita ki butuh tingin tim terai ban ongi ba nakli yo ta do menta bagsim sampel nimpal labi record manong badan formal ti kata kadi ka ba ni la IP bat kawai ngakwa panong biang saistin ban balai balap permilen sisin sansenam kata kadi ka jekeli Ka association kalaong bakalong ka balingo bayaki dok kha ki bawan na e lates ta ka pingsan bagi dok kha kibawan na Andhra Pradesh kidai kibabyang. Na lor kata ulong baka jingkeno halor ka jing ai inject dawai formalin yaki dok kha kalong da ka ba pinyang ki trok ka steng linti kadai ka bom dan nongrem he e ru ba Mitchell badeu MDC ka HDC bat babat ya ka kam executive member ya ka tanat fisheries ulong baka sarkar kadai ban phabrio ban jurep ne toket hado Andhra Pradesh ban lap yaki jing sha baro bat phi ong ba ka sampel nga kwa ban klitang kawai kadang ki sampel sautli kat bana Andhra Pradesh ni datang sautli ki sampel saujat kata dei karohu katla rurchanda berpangas tang kita ki saujat ki bopoin Andhra Pradesh ti phis ngotho kita ki lai pun rujat ki besim bre ki dei na ki e ti hendai apor ki ban betang ya dok ha Andhra Pradesh ti ka e ka ba kasyan bat mangingi no concern kalong halor kini ki dok ha ki bona Andhra Pradesh namar ngan keren be clear mo ki dok ha ki bona Andhra Pradesh ki dok ha ki bala tes bat
ngidon ka kopi hangi ngim ju accept ya kan okani ka kopi mo haman lagi trok ki buan Andhra Pradesh kidon gini kelalong doha kelalong tested terrengi ngilongo namar haka jingsam sampel ke jongki 40 sampel ki shem ten rai ki khlam bata yangi ba namar habaki penpoi dokha ki shem sampel tangga ka dokha ka buan Andhra Pradesh lani ki buan ki wei ki state lu kuman su ongi fi ki buan ki dokha ki buan ki wei ki state lu ti kajing kwa kajongi yang ni kalong ba ngini syah ngi kwa nakaliang ke government namar nakaliang ka Andhra Pradesh kala penbiang lot barokhan haga por bagi le ki kemi dokha haga por bagi packing hado bagi dapha seni barokhat kilale dagi scientific method kilalong tested te ka bagi kwa menta bani syai hang ni kalong ba nakaliang jongga government kata kebon penong naka fisheries department ba naka health department ba tip ya kajing sisa ban tip ya kajing sisa ni request yakini ki atli department bakin pha daga tim sa Andhra Pradesh ba kin let banwat bania halor kini ka kam ka bagi pha ka do khanang thi namar ngilayo jing tim bara government of Andhra Pradesh kila da pha ka city sa ka government of Meghalaya halor kini ka phang